Ka jingkhublei ïeit ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu, ïa kiba ju sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ba ngi ju pynsngew sha phi man ka step, ba ngi wan sha phi lyngba kane ka channel. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka bynta ba ngan kren ka long ïatei bad pyntngen paralok. Ha kane ka por ngin ïa peit na ka ktien U Blei ba ngi lah ban shem ha kaba nyngkong ki Thessaloni lynnong ba 5 dkhot ba 11. Naba kumta to phin ïa pyntngen paralok bad to phin nang ïatei paralok kumba phi leh ruh. Ngi ïohi hangne kumno u Apostol Paul u hikai ba kum ki khun U Blei, haba ngi im ha ki por kiba dap tang ki jingeh bad ki jingjynjar, ki sngi ki jingtynjuh, kiba long ruh ki sngi jong ka jingpynkhreh na bynta ka jingwan ka jong U Trai. Ba kaei kaba ngi dei ban leh, ban ïa pyntngen paralok, ban ïatei paralok. U tip ba kane ka dei ka atiar kaba lah ban pynjanai ïa ka jingngeit, kaba lah ban pynskhem ban lait na kino kino kiba pynshah ïalam bakla. Namar u tip ba ha ki sngi ba khatduh, ki jinglong jingman ha ka imlang sahlang, ka long briew man briew kam long shuh kaba laitluid, ka long kaba khim. Hynrei tang ki jingsheptieng bad ki jingïabyrngem, ka jingshaniah para briew ka la nang jan duh. Namar ka pop bad ka jingbymman ka la nang jur. Kiba bun ki ïeit ïa kaba sniew, ki ïeit ïa ka jingdum. U Apostol Paul u ong ba ki don ki shkor kiba dait, kaba kren ïa ka jingbymkohnguh, ïa ka jingleh pyrshah, ïa ka jingbymshongsuk, ka bym wad ïa kaba bha. Isaïah ha ka lynnong ba 5 dkhot ba 20 ruh u ong, kordit ïa kita kiba khot ïa kaba bha ïa kaba sniew, bad ïa kaba sniew ïa kaba bha, kiba buh kaba dum ïa kaba shai, bad kaba shai ïa kaba dum, kiba buh ïa kaba kthang ïa kaba thiang, bad kaba thiang ïa kaba kthang. Isaïah u ïohi ïa ki por kiba khatduh ki long kiba sniew haduh katta katta, kiba pynbakla noh ïa ka jingbuhbeit ryntih ka jong U Blei. Ka jingïatei bad ka jingpyntngen paralok ka dei kawei na ka jingshakri kaba ai mynsiem, kaba pynshlur, kaba pynlong khlaiñ bad skhem ha ka jingngeit. Ka jingïatei paralok bad ka jingpyntngen paralok ka dei kaba wanrah ïa kata ka jingsngew ïeit bad ka jingsngewjan kum ki khun Khristan. U Apostol Paul u kyntu ïa ki bangeit ba ki donkam ïa ka jingïaai mynsiem, ka jingsyllok paralok, khamtam ha ki sngi kiba ka jingwan U Trai ka la nang jan, kiba dap tang ki jingeh. Ha ki Hebru ka ong, hynrei da ïakyntu paralok hi, bad khamtam katba phi ïohi ïa ka sngi ba ka nang jan. Haba don ka jingïatei, ka jingïakyntu paralok, ka pynlong ba ngi lah ban ïaineh wat hapdeng ki jingeh. Ki Khristan ba shisha kim lah ban lait na ki jingshah kren beiñ ne ki jingshah leh beiñ, bad na ki jingtynjuh ba bun jait. Khamtam ngi ïohi ha kine ki sngi ïa ki para Khristan ha kiba bun ki ri ka pyrthei, kumjuh ha kane ka ri India, ka jingshah pynshitom beiñ, ki jingshah kynnoh bym dei, ki jingshah set ïa ki byndi, ka jingshah pynïap, tang na ka daw ba ki phla bad ki sakhi ïa U Jisu. Ha ka balang kaba nyngkong ki shah shibun ki jingshah leh beiñ bad ki jingshah pynshitom beiñ. Hynrei ki bangeit ki long kiba dap da U Mynsiem Bakhuid, ki dem diap ha ki jingduwai. Kane ka jingleh jong ki ka la pyntngen shibun ïa ki bangeit kiba don hapdeng ki jingeh, kiba don hapdeng ka byndi, kiba don hapdeng ki jingshah pynshitom beiñ. Ngi tip ba u Soitan u dei u nongshun, u ïaleh ban khanglad ban pynwit ïa ka thong ka jong u bangeit. Sha ki Thessaloni kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 18, u ong, naba kumta to phin ïa pyntngen paralok da kine ki ktien. U kyntu kumno ban long katba ngi dang ap, ban dang pynkhreh ïa ka jingwan U Jisu ha ki longïing, bad da ka jingarkyrmen bym lehnohei, ban ïa pyntngen bad ban ïatei paralok da kata ka jingïeit, ban pynneh skhem ïa kata ka jingngeit haduh kaba kut, wat hapdeng ki jingtynjuh ba bun jait. Kane ruh ka long ka jingkyntu haba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit kiba ap ïa ka jingwan U Trai. Ngin ïa kyrmen tang ha u Jisu man ka khyllipmat. Ngin ym duh bor katba ngi dang ap khmih lynti ïa kata ka sngi bakhraw jong u Trai. Blei un pynshait bor ïa phi, Blei un pyntngen da la u Mynsiem Bakhuid, un pynneh skhem ïa kata ka jingngeit haduh ba kut. To U Blei un kyrkhu ïa phi.